Halo, perlok session 4 akan eka video ngin batai api ya kikam malapelai da ka office jong ka district bat session jot West Kasil district nam takipus jong ki system assistant. Te perlok akan eka video ngin batai di telepi ka no kipus kibelaj ka education qualification karta ka phela abna apply ka jingsiu kumno abna apply bat ai pihaban submit ya ki application form ka jong pi. Te page ya akan eka video haduh banda code. Te lada piti iban kong wi one page ya kaneka video ha kaneka channel sewa ban I like ya kaneka video bat kumjuro ban subscribe ya kaneka channel bat press ya bell icon kanang opinio ya ki notification onda ngil penmi ya ki video te parlok tokin sangno mentah ha kaneka video ka office jongka district bat session jot West Kasil district nong stone ke code application ya pi lengba ka standard application form ha ka walk in interview nam takipus jongka system assistant bat katarik ka bakadu ka pila ban submit ya ki application form ka jongpi kadai ha ka ar khundai trik usotambar arjar ar phulai te namanta ka pus jongka system assistant ki nomor ki pus ki velat ki don tangkawe bat ha ka jingsiu ka ba ar phojar ha ka shibnai bat namanta karta ka pila apply kat kum ka nek official notification karta ka fill up apply ka dei ha karta ka ba khat pra haduh live asnem karta bat ka age election part sansnem nom takikas jong ke ST bat SC candidate bat ha ka educational qualification lane ka karpule ki ship ya ki balpandep ya ka bachelor ha ka computer science BSc lane IT lane BCA bat pidi bendon ya ka typing speed jong ka live content ha ka 10 minute bat namanta kumno ban apply bat kumjuro ha pihak ban submit ya ki application form ngajong pi namanta kane ka post jongka system assistant vacancy te lada pidon kamon bat karan pule fill up apply lengba ka standard application form bat ki dokumen ki ba pihak ban submit ka dei ka education qualification ka experience certificate ka certificate birth certificate lane HSLC lane SSLC certificate bat pihak ban submit ya ki application form ko jongpi kadai ha ka office jongka district bat session jot West Kasil district nongston bat ka application form ko jongpi kin sim tang ha ka por plea office trekam ha ka por post tang am haswa ka arfnai trek usotambar arjar arfulai bat namanta ka walk in interview kadai ha ka arfnai trek usotambar arjar arfulai nandu khatwoi beje am chanang ha ka office jongka district bat session jot West Kasil district nongston te parlok lada pidon kano kapat ka bapim pat sai bha sewa ban komen ha kaneka video te tangkat ne gajim tip namta kaneka kam balapala da ka office jongka district bat session jot West Kasil district bat ngine page pat ha ka weka video Khublei shibun